hapdeng singa bahai pi perlok barok chakane ka video ko bamenta nga kerman mapidan hapdeng kamet ke bakoj bat ke bakia ha ke jingialehkai bamenta ke Brasil pyrshah ye ke Morocco ke Brasil ke sailut hi ya barok ke star player jongka kentuk ke jingialehkai jong ke klub Real Madrid na ke Spain como Rodrigo Vinicius Junior pasau weru jingialehkai jong ke Manchester United Casemiro Padan rok segi wei pat ki jingialehkai jong keri. Padan rok ki jingialehkai jong keri Brasil. Ki bana ki wei ki club. Baladangi pedro haga tim jong ka Morocco. Ka Morocco ka sei ki player pakan sai jong ka. Baru deru u player pakan sai jong ka club keri France ka PSG. Kala seru yo player pakan sai jong ka. Uderu u player pakan sai jong ka Chelsea ka club nari England. Habangi pet ye ka line up jong ka Morocco kalong ka tim ka bakalan ba namar bakalala ban poi hatu ka semifinal hakane ka World Cup. Baladangi pet ya kalian jong ka Brasil player jong ka kidei ki jingialehkai na ka club ki bapau hakari jong na ka partai kamtam na kari Europe. Hapdeng ka jingialehkai ka itynnad ka Brasil kamshim lala ban liem ya ka Morocco ndrai ka Morocco ka layot them da arlai wei pyrshah ya ke Brasil ke badai gari ke bapau ha ke jingialehkai football ya ke gol ke badengkong ya thabda u player jong ke Morocco u bofal ha ke minit ke ba arho khandai ayo penyakiat ya ke ne ke jingialehkai u Casemiro ha ke minit ke ba Henry punyau bar hadin 10 minit kata ke pamut nyop khandai minit ayo ban thabda u player ke Morocco sabiri padulala ro ban penjab ya ke Morocco pyrshah ya ke Brasil